Kinship na kinambar Lais pa alay pukanday Lais pa alay pukanday Kumbalik kas kay Syawang Niyawan Syamiko pa Yawan ngisliang yami Umpoliu jong kajing ba Syaduan jong meko try Dajing kmen bat kakarwai Lajing im iwan aiti Lajing syakri Haga katangpa badukon badaman sem bakoid. Amen. Kajung jong try jung Jesu Christ bad gijgi jong oblay lambar gajung selog jong men sem bakoid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat papiru Kohan men ko para how Jesu Christ man ka step ngiwan akhmat keduan akhmat kedupat kajung try banaiti lade. Namar ngitip bangidon kam yu Namar ngitip klamau ngim laban benlai hagajung em gajungi. Dai mata kadau man ka step ngimare sakma jungu haswa bengin sedang ye kasngi. Ngilong ki bru ke batlot, ngilong ki bru ke baduna, ngidon kam gajung it gajungu, ngidon kam gajung isne gajungu, ngidon kam ka bor gajungu, ban kershan yengi iwe pa iwe. Dai mata kadau hakane ka step rukumju ngimare sakma du try banaiti la dehu. Te hakane klemat tongin dem ngu keklik kejungi hakejat kading pna ke jong utrai knam bau trai unthe halor jungi we pe we kita ki umjer ke jeng kerku ke bangi dan kam ha kene kesngi kohan men ko para habang iwan hakmat keduan kedupat bantrua ya kene kajing maya ke bakrau tam ke bau trai ulabu ke bau trai lai hangi kam tame bangin pen khuj bangin pen subai lade Kenang bangin yok kita gejeng kerku gejeng Teha kena kelemar rukumju Tongin pen map no turai na barok kilat kitam giduna gejengi Kenang ba mangi iwe pa iwe Bilawan akhmadu turai ngilong kita kibabidor Banterwa ya kene gejeng maya Te kumta da gejeng snusi Bat gejeng kuslai gejengi lagi jong kipop Ya lagi jong kilat Tongin pen map no Kenang ba mau unside no ya baro kita gejeng duna gejengi ngapla how blay badan bor baro badiapi kohan men kopara bangalale pop shibun da gejeng perkat da kiktin da kikam da gejeng leklet da gejeng le palajonga da gejeng le palajonga da gejeng le palad bakrawe jonga Namar kata agarpad ya kamaria bukut kabay sa gatay soti iya ki angel berkirikut badiapi kohan men kopara banduay nakabanta junga how dry ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madlama bigi pop jungi unyalamingi sya kajung embom cukut amen Ko try to isen Go try to isene, go try to isene, go try to isene, Ko Kristo isene, go Kristo isene, go Kristo isene, go Kristo isene. Go try to isene, go try to isene, go try to isene, go try to isene. Tongin ya duai, hakanai kamas bakut ngiduai kerpang na gebanta I medilda mensong. Ibadan apreng gajing pang gajing sutam
bam ble try kan rat un ai ka jing koi ka jing khia ka bapura ber kum juru na ka bentau Samuel sing ubadana pedeng ka jing pang timur ki khmat ngidwai ba ble try kan rat un kta yu uru kum chu un pan ko yu un weng no ya ka na ka jing pang kan sa na ki khmat ka jing ban ngidwai ru na ka benta I Ben Rowell Hasha Knang Bama Iru Unyo Ya kata kejing lai luj Kam tam na kejing pok snew kan sha kejing Bau blai try kan rad un ai kejing kot kejing kia Kabapura Haga liang kemet bat kaman sim Giduai bau blai try kan rad un kurku kurdok yu Kam tam bam un yu amat ya kata kejing kurku Kaba utrang Na blai try kan rad Ko blai badan bor Ko thmei jong baro ki babhatam top siap ha ki danut jongi ya ka jing it ya ka karteng jong me bato ai ba da ka jing roi jong ka jing rublei men pan san hangi ya ki baro ki babha bada ka jing sumar ba ka jing sharai jong me men yada ya kata ka ba me la pan san da tra jing Jesus Christ kon jong me uba imat basan sha rengkat bad me ha kejing yalong ka wei jong men simbakut wei blei junam la junam amen kejing pule jong keciti jong Paulus bakoj sai Kristana kolese u Paulus u apostol jong u Christ Jesu dakamon oblei baru Timotheus u para jongi ha kiru khoj bat ki para banget ha u Christ Kiba kolese kajing ai happy bat kajing suk na oblei ukpa jongi nyai ngobarabor ya oblei ukpa jong utrai jongi u Jesus Christ habangi duwai na ka benta jong pi na bangi le yo snyo shapang kajing jong pi ha u Christ Jesu bat ya kajing I ba pi don na ka benta kiru khoj baro na mar jong kajing kermen balabo na ka benta jong pi habenang Shapang kane ngiliyo snyo manshua ha ka ktin jong kajing shisha ka gospel ka balapoy shapi kumba ka long ha ka leng ka pertay kana say so bat kanang roy kumba ka long ha padeng jong pi nadu ka sngi ba piliyo snyo yaka bat pila shempang ya ka jinga ay jong oblay ha ka jing shisha kumba pila hikay na u Epapros upara shakri ba I jongi ulong u shakri ba shisha jong ukres na ka benta jongi baru layat ho hangi ya ka jing I jong pi ha umen sim kakten jong try Nakasam san puar ka nambar news pa lai pukandai Yai ai ngo ya me chu no na mar ki kam chong me ngan pen bna hu pa chong me u pa bha ba le pi ko prat ba shu ko kam sniu ya ki ba ho Thalikum serti pane Mlintang kato Pi jing sniu ban ya jing ba Katok ba jing shisha Pi bang ik tin bam du Thali chuko Yai ai ngo ya mi chu no na mar ki kam jong me ngan pen bna hu pa jong me u pa pa bai un pen wet ya pi chu no blai un ken that ya pi na ka ying chai
ban ka chong pi un rat ya pi ba ho kin ting bat kin yo i kin ya ken yêu kin ong pe yu pri bom tre ple ba shen ya gaspa ngan yai ai ngu ya mi chu nong na mar ki kam chong me ngan pen bna hu pa chong me hu pa pa supaya Hallelujah, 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 Hallelujah. Ya galanti chong me to kado wato hikai kajing sisa chong me kan petin yang aku terai Hallelujah, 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 Utrai dan rengkat bat pi rengka pepiro Kajing pule naga gospel bakhoj kat kum o Lukas Kaburam hame kotrai Ha kata kapor u Jisu layeng badulami na ki sinagog badulalej rung haying u Simon Kakiau kurem u Simon kala kempang da kakisho kabajur Bad kila kerpat yau Jisu na kebenta jengka Teu layeng hajan jengka bad dumok ya kakisho Bad kakisho kala penlajeka Bad markum tahi kala kijoj bad kala penkre jenbam yaki Enda pramid baro kito kibadan ya kibapang da gejingpang baharukom kilawan ra yaki shaw Jisu Bad ulabu yala kikti halor Uway pa way naki bad ulapan kod yaki Bad kiksudro kilami na bon ba kibreu Kida perta melong ukon ublay Henry ula kentaj yaki bad syam la sha yaki ban kren Namar kilatip ba uday ukres Bad haba lami kasngi ulami nasyonong bad ulalej sha kejaka ba kenja Henry kipaj ba kilayawat yau bad kilayawan syau bad kinjin da lakhang yau ba unlej no naki Henry uong haki Ngadei banyalap yaku kubor babha jong kahima ublay haki wei kisnong ru Naba lapha yanga nagbenta kane kakam Bat kumta ulayay yalap haki hasinakok ha ka Judea Ka gospel utrai kajing ro eme ko Chris Kohan men ko para how try Jesus Christ habas dang jong ka gospel jong ulukas ka lenong ka basaw kamtam ngiyos ngeo habau Jisu ulas dang banyalap urung ha sinagog bat habau pule ya kato ka jingtho na ka kitab ka barim ka baulayo na ka kitab jong Isaya nong yatulupa ka baong Mensim jong try udon hanga namar ulapan sle yanga ban yalap. Kamensim jong try sisha kadon rengkat bat u Jisu.
Bat kata kajing pensle ka ba ubleu pa uai au Jisu kayai ne badu. Ban ngiui banado basdang ya kekam mission kajing ya kekam yalap kajing u Jisu jusange ban yalap nakaway kasnong syakaway pat kasnong. Nakaway ke jaka syakaway pat ke jaka, nakaway ke jaj benrew syakaway pat ke jaj benrew. Na way brew sya way pat umju sange ban le kamis neiru kumju uyai peteng namar uan syak perthei tang nakabanta ka daw kaba wan yalap ya ka gospel ka jong utrai. Ngiyoi habau Jisu ulait nakaway ka jaka syakaway pat ka jaka uyalap ya ka gospel uyalap ya ka ktin ka ba ubleu ka pa ulap hayu da ka jingkemen bat kata da ka jing shirhem ka man sim ka jingu ngimjoi kata ka jing thaj lane ka jing kentaj jong Jisu yano kibawan chau updiang ya baro kat kibawan chau ban ngiyo iru kumjo haba ki breu ki wan chau Jisu baro kito ki breu ki bawan chau Jisu ki yo mat ya ka jing kerku na ki ktin ki baw kren na ka jing alap ki jung u bat kumjuru na ki kam ki babha ki baw le ki breu ki yo mat ya kata ka jing baha na kano ka kam ka ba Jisu le haki ki breu ki yo mat ya kata ka jing don rengkat ka jung u kajing don rengkar kajing kawan ra jing kemen ha ki bro kawan ra jing kermen ha kajing em kajing ki kawan ra jing kerku kawan ra jing kot ha kajing em kajing ki bat kumjuru kito ki bom don jing mut ne bom yo jing mut ha kajing em kajing ki yo yang kata kajing mut jong kajing em bro kajing ki bat niyo iru habau Jisu ya kendu banno ula ban ai kata ke jing map ha ke jing em ke jung ki uan ai uan ra kata ke jing ya trelang ha ke jing em jong ki breu kanai ke dei ka mission ke ba u Jisu ulawan ban le ha kanai ke perthei baro kine ule dei namar ba u I yang aya phi u kwa yang aya phiru bangin yo mat ya kine ki e te ha ba mangi ngilayo mat ya kine baro ki ba Jisu ula ai hangi ki ba Jisu lawan ra nau bleu kupa hato mangama phi ngimdei hok banlong kum Jisu yang ya phiru kumju kumbau Jisu laong kumbau Jisu la pule na ga jingtho ka bakhoj sim jong trai udan hanga namar la pensle yang abanyalap kine ki ju ki jing pensle ki bau try wala heu Jisu wala ai hangi iwe pai we uneu sim badan ringkat bar Jisu nado basdang ka jing em ka jungu hado bakut commission ka jungu ngiru ngiyo pediang yau ju sim hanrei balai ken mangama phi ngilong persya ya ke e ka ba Jisu ulang ngimdon kata ka jing shirham haba ngi em ya ka jing em Kristan jungi ngimdon kata kajing kemen ha kajing em Kristan kajingi bale ka e ka daw sisa ka ba panlong yangi ngimla ban yo ya kata kajing kemen ngimla ban yo ya kata kajing kemen ngimla ban yo ya kata ka kajing suk ha kajing em kajingi habang em ya kajing em Kristan kajingi ro ngi yo mad ya lade ngi shem halade ba kajing em Kristan kajingi kam don jingmut kam don jingmut to ya e bale sha namar ba mangi ngiklat ban IT yala de hauble namar ba mangi ngi penjngai yala de nauble bale shisha manga mapi ha ka jing em ka jungi ngi yo mat ya ki jing e ka jing jinjar bahar rukom ngi yo mat ka ta ka jing pang ka jing sitom ka ba mangi ngi mla bas nuthu ka ba mangi ngi mla ban light ladangi kwa ru ngi mla ban light ngidon kata kajing kwa kajing trang kajing anut ban light na kata kajing na kajing pang kajing sitom hanrei balai kato kanang yai don rengkat bangi kamja na kamet kajingi kamja na kajing em kajingi kamja na kajing mut kajing perkhat kajingi kadau kadai tang namar ba mangi ngim IT yala de haublai
Họ như là yo pediang ye kaman sim ka jong blai. Họ như là yo pediang ye kata ka jing pensle ka jong blai. Henry mangi pat ngi sa jingai na kaman sim ka jong utrai. But ngi ngim semla ban pediang hok ne banang yai pen thamai ya kata ka jing pensle ka ba utrai hidalade wai hangi. Henry ngi yo iu Jisu man kapor urung sha ka jaka bekenja ulait sha ka jaka bekenja ban pen thamai ya ka bor ka jong blai. Ban pen thamai ya kata ka jing pensle ka ba blai ku pa ul ayung. Mangiru kon men ko para ngi dei ken balong kum u Jisu. Kumbangi yosngau kumbangi tep u Jisu ju thai ban pen bena ya ka gospel ka jong ku pa jong u ha ki wei pat ki bru. U Jisu ju thai ban ya lap ya ka ktin ka jong utrai. U Jisu ju yo ya kata ka jing thai ka jing jram haba ule ki kam ki babha. Lada manga mapiru lada shisha ngi sngew ba ngi la yo ya kata kaman sim ka jong blai ya kata ka jing pensle ngim dei ban ong ba ngi thai ban le ya ki kam ki babha ha ka jing em ka jungi kum ka kristan ngi dei ban em ka jing em ka jungi kat kum kata ka jing hikai ka ba ukris hi ula ai hangi iwei pai wei den mata gedau kat sabangi le kajung em kristan kajung aga jung pi kadai ban wan ra jing kemen ne ba ai jing kemen ha kito ki breu ki bangi kendu ha kajung em jungi kat sabangi le ngi dei ban ra kata ka jing suk kam tame ha kito ki breu ki bom don jing suk ha kajung em ha ka yeng ka sem ka jung ki kat sabangi le kat sabaki breu ki bangi kendu ki dei ban yo mat ya kata ka jing i ha kajung em kajung aga jung pi kajung don rengkat kajung abat jung pi ha kajung em kajung ki ktin ki bangi kren haki ki de ban yo mat ya kata kajung i hangi iwei pai wei bat kum juru ngios ngau haba u Jisu ya kendu bat kinong pop haba u Jisu ya kendu bat kito ki bru ki bajngai no blai ki bala phet jngai no blai ki yo mat ya kata kajung map ki yo mat ya kata ka jing suk men sim te kum juru mangi iwei pai wei habangi don hakano ka jaka hakano ka khap jong ka jing em ka jungi ki wei ki de ban yo mat ya kata ka jing map lengba jungi iwei pai wei hakane ka sngi ha bakut jong ka gospel u Jisu u ong kine ki ktin ngadei ban yalap ya ka khubor babha jong ka himau blai ha ki wei ru kumchu bamangiru kohan men ko para ngilayo kata ka deity ngilayo kata ka benta ban ya lap ya ka ktin ka jong utrai kano si shaken mangi wei pai wei ngila sim khia ya kane ka kam ya lap ya ka khubor ka bautrai ula ai hangi ya ka bautrai ula pen khamti yangi habangi pe ya ka jing ha ka jing em ka jing iwei pai wei ngi jingai bak labak na kane ka ba utrai ula pen khamti yangi ya ka ba utrai Jisu ula khot yangi khamtame banya lap ya ka gospel ka jong utrai ha ki wei pat ki breu den mata ka daw ha kane ka sngi habangi ya pusan ya kine ktin ki ba Jisu ula pen kan mau yangi bangi dei banya lap ya ka gospel ka jong utrai ngi dei ban kan mau ngi dei ban ya lap ya gospel ka jong utrai da ka jing im ka babha ka bangi im habangi ya kendo ya ki breu ki wei pat ki breu ki dei ban ya mat ya kata ka gospel ka jong utrai lengba ka jing im babha jungi ki wei ki dei ban ya mat ya kata ka jing suk ki wei ki breu ki dei ban ya mat ya kata ka jing kemen ki dei ban ya mat ya kata ka jing ich ki dei ban ya mat ya kata ka jing map nangi kibaya lap ya ke gospel ke jungu den mata ke dau hagan ke sngi ko han men ko para tongin duai tongin IT yala de how Jisu kenang pamangi wei pai wei ngin la balong kita ki breu ki ba klam sange ban yalap ya ke gospel ke jungu trai lengba ki ktin ki bangi kren lengba ka jing im ke babaha ke bangi im kham tame ka jungi it ke jungi haying hasem ka jungi it ke jungi ka jungi terleilang ke jungi hapo ka shnong ka thau hapo ka balang ke jungi and you rock your Jesus Christ Amen.
ngin yang ngin plala ka chong ka chinge ngange hau blay pa budan bor baro unong trao ka beneng bat ka kendeu bat hau Jesus Christ ukun ba mare jungu utrai jungi ya balapon namen sem bakhoj ya balakhana kamare thesati ubashala bain hapo pintus pilatus lasanar pnayu layap balatab yu layash ke bayab hagas ngi ke balay ulami pat ni ke bayab ulakiu sabneng usong sakamon ublay pa dan bor baro nang ta uwan pat ban bishar ge em ke bayab nang ed hamen sim bakhoj ha ke balang katolik bakhoj ha ke jing salog rekhoj ha ke jing ma be ki pop ha ke jing mi pat ka do but ha ke jing em bom chukut amen Lais pa Andrew Pusau. Lais pa Andrew Pusau. Ava pa ba i chong mi ai ngin long chong mi Jiang jing ai ba ri chong mi ai kinh long trong mi na ching ai bas pun trong mi shim yu ku bangi terwa kaliang mentah yang kamu kademani shu jisu pen kelah Papa bai chong i ai ngin long chong mi jiang jing ai bari chong i ai kin long chong mi na ching ai ba hu bat spoon shim nyua kawan bangi ai kaliang mentah dan kenra da jing sau syakas nampen kelang apa-apa baik jongi ai ngin long trong mi Jiang jing ai bari trong i ai kin long trong mi Toduai ko para baga jing kenya junga ba jong pi kan long ba pedang hona khma do bleu pa badan bor baro Utrain jiang jing kenya yana ki chi jong pi na banta ka jing ro ko ro mat ka teng jung ka jing man toy ngi ba lam ko jung baro ka wei to ai ba kan e ka jing trua ba kan tang ko try ka wan ra hangi barabor ya ka jing kar khu jong ka jing pen em khnang ba ya ka ta ka ba la pendep ha ka jing ma ya kamla ban pan pura ha ka bor daw Chris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi Rengkat berpiru to kan te wiala ki danot Ikdew ki shao trai to nginai ngutrai blay jongi Ta shong hok bat kadali da shisha ka long ka ba shong hak bat ka badai ka dei ti jongi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khoj ko blay badan bor bat bom jikut leng baw trai jongi Jesus Christ nama da ge jing khayu la pan thamai ya ge jing long breu barem bada ge jing sha shitom jungu ula pandam no ya ki pop jongi da ge jing mi pa jungu na ki bayap ula pli ya kalanti sha ge jing em bom jikut bada ke ba ukiu shame kokpa ula pli wang ya ki khrdop ka beneng bad namar kata rengkat bad ka kanhon jong ki angel bad ki rekhoj ngirwai ke jing rwai ya ro ya me bad ngi pan bana klem sange
Ubaku, utrai blai kipan, neng bertei sawada kaburam jomli. Hosana, Hosana, Torah blai shadro. Hosana, you blai juno. Haga keteng putra neng pertei sawada kaburam jomin. Hosana, Hosana, Torah yuleshadro. Hosana, you bless juno. Dashisha melong bukhoj kotrai ke thame jong ka jing khoj baro. Namar katang ngi kerpadya me to pan khoj pan kantang ya kine ke jing trwa jungi. Dagwa pha yam sim jong me kum kam jer halor jong ki. Bakin kelalong yangi kam met bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ. Hakapor bladi no yu badala kamon snobha ula padiang ya ke jing shashutam ula shim yokpu. Badag baingu yame ula kedia yu badal ai hala kisanran u ong. To shim batobam na kane pibaro namar kane galong kamet junga ya kaban IT na kabanta jong pi. Haka jukurkom enda lalaya bam ula shim ya kukuri badak baingu biang yame ula ai hala kisunran u ong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai batbom jukut ya kaban penme na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta kajeng map ekipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngei. Kata sin bangi pamyune upu bangi tlinagane kakuri ngipepna kajiya jomikotra tadhatu menwa. Namar kata ngi bapen menta ya gajing ya bagajing mi pa jungu ngi terwa hame ko trayuk pu jong gajing em bad ya ko khuri jong gajing penem ngi dai ngu aidem namar malenyaw yangi babet ban yang khma jong me bad ban sakri ya me da ke bas ngoret ngi kerpad ya me bangi ke bayo banta hakamet bad kasnamu kres ngin long ki ba lapania tali ka we daman sim bakhoj. Token mau kotra ya kabalang jong me kabala priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha ga jing rengkat bad Francis ukpa bako jungi ulban marwen yu bishop jungi ka kanhan ki bishop bad baro ki lengda. Token mau lem ru ya ki hanman ki para shinrang bad kanthei ki balayat ya da ka bakermen ha ga jing mi pad bad ya baro ki balaklat no ha ga jing isne jong me to padiang ya ki sha ga jing sha ka khmat jong me. To isne yang ibaro ngikerpad yame barangkat bad kamaria thai soti bakhoj kakmi jong oblei ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro krkhoj ki balapen snu bahaya me pateng la pateng ngilong ka bet banyo bantalem ha ga jing imbom jukut bad banginiro bad pandan borom yame daw kun jong me u Jesu Christ. Da ulem badu badhau
Kan long ame blai kupa badan bor ha gijing yalong ka wei jong men sem ba kuj bara ka baramar gijing ro junom la junom Amen. Kumlah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbal hikai ngi dak tin blai ngi nod banong ko pa chungi ba hapneng kalong ka bokoj kerteng chungme kanwan kahima chungme kalong kamon chungme ha ka kendeu kumba hapneng ai ngi menta ka jungbam chungi ka ba hala ka sngi batama yang ngi kerengkang chungi kumbang ro ki ma bi ka beles new yang ngi badwad yalam ngi sha ka jing pensoi henre te penlaj yang ngi na ka bas new to penlaj yang ngi kerpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing sbon jung me to a jing suk jing sa nya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing is nei jung me ngin lai barabor na ka pop bad ngin yo jing ya da na ka jing jinjar baro kat ba ngi ding ap kmelanti ya ka jing kerman ba khoj bad ka jing wan pa jong nong penem jungi u Jesus Christ Namar ka chome ka long ka hima ka jong me ka bor bat ka buram junom la junom Kotrai Jesus Christ me belong ha ki apostol jong me ka jing suk nga iapi ka jing suk junga nga iapi wat pe ya ki pop jungi hanre ya ki jinge jong ka balang jong me bad ha ka jing sbon jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jinge tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubim bat basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai kanan barabor rengkat bat pi rengkat berpiru Kung ini terwai kada ka jing suk iwei ha iwei pat jing suk bat pi Kukun lang bron ublay Mikit kipo perten Tus ngau senayangi Kukun lang bron ublay Mikit kipo perten Tus ngau senayangi Kukun lang ron ublay Mikit kipo perten Tu ai jing suk yangi Hak miu kulang brod jong blay hak miu bukit no iki pop jong ka perthei suk ya kito ki balakot sha ka jing khawai jong kun lang brod ko kan rat ngam song hok ka man rung apo ka yeng ka junga nresh ong tang nak tin ka man sem junga kan sakhia hi kan lapat ka snam kres kan ribat ka lang nge sha ka jing ambam juk kun amen Tremendous number, Chris. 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 Tremendous number, Chris.
Ku trai Giêsu, cô blei trong ya kamen sim trong mipsa here can run God nong aslian ya mihala donut panpian here can run God nong aslian ya mihala donut panpian nga iyami kodrai Giêsu Bari jar hatur rupu Ya la kame mi ai ban mi ai ban di rula kasam Ya la kame mi ai ban Oh Giêsu bije. mi Ngài nuôi mẹ nghe roi mẹ. rula Ni mane ya me bangi ya me kham me bamel ai la ka chong ka met ya ngi bangin ram. Me ai ka snam ka chume ya ngi bangin be. Nang ba ka chung bam ka chungi ya ka met ka chung be ka chungi ya ka snam ka chume. Ka pan boring i. Me la ai ka met ka snam ka chume ka trai. Nang kan ta chungi. Nang ba mangi in la banyoy ka ta bor ban me persya ya ka chung sneu jong ka nek pertei. Kamtame me kersyaningi kasnam kamet ke jume bangin ang lasu juga penpriang yang gospel kamel ai hangi oh Giêsu binya kanai kasi inang yai duai nag banta ki papang ke sutam kamtame kijinjuro ki bagi lau duai kanai kamas bakut nag banta imetul daman som badan pedang ke jimpang ke jun sutam bakum juru nag banta Samuel badan pedang ke jimpang timur batkum juru nag banta iben rawal hasya mama iru bain laino nag kata ke jing pos new kan sha ke jingi bain yo no kata ke jing koi ke ya ke pura akan yang kemet batman sem oh trai Giêsu iwan rak maju me baro badan pedang ke jimpang ke sistem setelah ke pertei iwan rak maju me trai Giêsu ki bala im hakapok kesan itu ki beru ki bala klep no yame bong jukan mau shu yame bong lasu bani i ya kata ke jingdan kan ke jume ha ke jum ke jumki ko Giêsu ni ke pa yame amarwan ra ke jing sok ke jume apo ki ing ke sam kristan ke jungi apo kabalang ke jungi kham tame ha ke jung em mamarwe ke jungi ko Giêsu be ye nang yai kershan yingi nang ai boringi kham tame Panginang la susuban penpriang ya ke gospel ke jume
ha ki wei pat ki bru ki ba ki kendu ha ki chim chim ai ba ki wei ki bru kham dam ha gane ka ski ki bru ki bang ya trai las ki bru mai kendu ki yo i ba ma me em ha ka chim em ka chungi lang ba ki tin ki bang kran lang ba ki kam ki bang le Jesus ni ai ti la de ha me Jesus wan ban ai boring wan ban krishan yang Jesus kapalong yang ki khon binong ki khon bisha chome baro shirta tong ini aduai haba me lapan thamai yang i daukpu na kamit beneng ngi kerpa di me kotrai ba kane ka jin bam jong ka jing ej kan pan skam ya ki don no jungi bat kumta yangi en kanto ban shakri ya me ha ki hanman ki para jungi daw kris utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi ublay badan borbaro un kerkhuy pi upa badukun badaman sem bakod amen tolek suk ij bat shakri utrai da ka jing em ba bha jong pi Isang Yahweh. Kenamar lais pa arpoi. Ngalak men bad mit bad si Kat bangatang yai lenti Bakakti utrai kalang Yang Ngan om thiau men sim Wat latang ayat marwe Bakakti utrai kalang Yang Uyai sa Uyai sa po chonu jonga ngan om thiau men sim wat latang ayat marwe bakakti utrai kalam yang kaburo mahok palu kon om men sim akuj Makalalong ko man kong jong baro bor tram la jong. Enyero e Jesus Christ.